way transformer bodan hajan jong gawe Islam Ajing Sumar North East Cancer Hospital kabadan haw sinong maus mai khatwoi mer lane ka joroban kala kem ding kensan hag bom sim lala bantim kumno gane ding gelej ban kem kensan how to transformer kat kum ka jing yo lum jing tip halor ka de jingja om sim ladon kono kono jingja ka songsi henry ka don tang ka jing scouting bat ka jing sos ir jong ki pajba ki bayu iya ka te ka jingja kam tami ki nong pang bat ki nong apang ki bathia apo ka te ka North East Cancer Hospital bat kum juru ki bru ki basa hajan jong ke jaka ka bala peniang yaw tiu transformer kate ki jinja kala jahnin ka mit sing sajan kata ha ka praterik we yong arajar ar pulai ha ka por kumba khatar baje lane khatar siteng senya hadin kumba ka to kene por jong kate ki jinja ki pajba ki bala iya kate ki jing ploding jong tiu transformer kila pentip marmar sya ki bor pulit pelip ding jong ka hati bat marmar hi ki pulit pelip ding kila poino ha kate ki jaka halor gane ki jinja ki bor pulit jong ka jorobat police outpost kidang perlong ya ki jing tokit Besok bilang saya tulis ini ya. Kerja.